Kasnyo si society lum siap. Kabadai ka way nakikinhon samla kabalang. Presbyterian lum siap. Kapadiang sobaha bat kaay kabalay yapi baro. Parawangit ba i bat baro iba page ikan program. Bat kerpang yapi prasamla. Lengba kan gijing sakri kajongi. Lengba kan ka online service. Lengba ka YouTube channel jong kabalang. Kani kadai kasngi ka bakarpang kabakum kisamla nginyo banraki ya ka youth sunday. Hakni ka balang ka jongi, hakiwi-kiwi ki balang. Kibadon, kani kasinat ka jongi, lengba kani kasngi ka bakarpang. Katim jo kani ka youth sunday, mutaw snem kalong, ki kristan, ki bakhan adakar. Wala pensyang nang rim kani nakasiti. Upol, siya utitas nang ba dekat banriw. Ka society, hani alum siap sa isin pat. Kaay kublay, youth sunday, yapi baro, iba pay kani program, bat kerpang, yapi prasamla. Lengba kani kapor, kaminta, tublay kurku yang i. Bat kani kijing sakri bukan sayo, bau blay, kalau jong mensim baku jong u, unyalam yang i. Bat baro kibenta bukan sayo pan pendep. Ngaduk bastang, bat hadu, bangin dayo pan penuaya ka. Ngindastang lo kani kijing sakri ka jong i. Mengapai su blay, hagijing duai. Ini duai. Atrai ublay berupah jong i ubah beneng. Ngiwan bang aingu email makan kapor. Lama kani kasngi kabelong kasngi bukut kentang ka jong mi. Bangin yo man sakri email makan kapor. Kum ki kun samla jong kabalang. Bangin yo man raki kani ka youth sunday. Ngiduai ka minum ino yangi. Badi baro ibentay kan sayo pendep makan kapor. Lalu kijing puliya katin ka jong mi. Kijing raya ro ka jong i mi. Bat kerpang ru ilaw jong sakri uba mi kan rat mulai wanlam. Kaduai minum ino kan rat ibenta barok kan siyo pendep. Ngai ti kisang tiblay ka jong mi. Sngow kan rat jong kerpat jong i. Abang ngingu ngidam ngipan kini barok. Teng pray po nong pedim jong Jesus Christ. Amen. Ngini peteng na bingin snok tilang. Te ngirwai ka jinwai ka ban rius pa laipo. Nakapatumay. Bat rius pa nyo nakabarim. Siaprang sipay siaprang menta. Chris ukapten udang perta. Siakat huma yangin yami. Tak kawat bat sti. Prolait ligi dehot bat kumjo bat koros. Bat hadin. Ladep kini kajing ruai. Ngini asngaw kajing pulin naktin ujung mulai. Bat kumjo banelam yangi kajing ruai. Ni mestar lamtei walang. Ini peteng. Kajing sakri kajing hidup ngirwai kajing ruai kawan. Rius pak laipo. Bat rius pak nyo. Siaprang simpai, siaprang mentah, Gresungkam ten udang pentang, Sangkan toma yangen yami, Rangkawan ban stil. Siaprang, siaprang uang utrai, Wan tieng long slur kambor unai, unam unda mau yang im kan basa kasnim. Siaprang simpai tuan letun ngau hukum ya tumbon daungen jam yangen yalen nong shun ngem kau en. Siaprang siaprang uang utrai, wan ting long slur kambor unai, unam unda mau yang i kan basang kasngin. Siaprang sipai kahokane laka lama tunang kawe, Siam
kan jing jom ngin yori wai ban kres utrai Siaprang uang utrai wan ting long slur kamboronai unda mau yang kan basa kasngi Thì sen pat ha kani kapor Shamania leit lang ke jing doi ngan puli katu kani ki kentien ki bangi lamp na ka shiti sha utitas ke nong ke baar ke khat ke baning hadu ke pra na ka shiti ka jong u petros ke baning ke baar ke baning ke khat ke pra ke khandai bat kumju na ka shiti ke baar u timothy ke nong ke baning bat ke khat ke bahnyong ki kentien ki ba ong kumne Andrei mamie metu kran kita ki iru ki badai ya kata ke jing kai bajanai. Baki riu teman kinong ki basharai, ki bashida, ki bakhan adakar, ki bajanai ha ke jing ien, ha ke jing sha. Baki kentai teman kinong kumju ki balek kia don akor hala ke jing nong jing am ki bakran siar lemne ki bala penang brau ha ke di wan shibon. Kinong hikai ya ke babha. Bakila ban hikai ki kentai samla ban iet yela ki tengah ban iet yela ki khon ban long ki bakhan adkar ki basngur ki batrei halayeng ki basbun bakongo yela ki tengah ba anam kran ben ye ka kitien ublai kumju ye ki rangba bakham samla tu sneng ban long ki bakhan adkar haki ki baro da pen i ladie karukom haki jingle babha ha la ka jing kai da pen i ye ka jing sngur ye ka jing sokhya ya ka kitien janai ya ka bamla ban pendram bau tau bayele persha unyo leran na ba umdan aa ka basniu ban ong shaphang jongi tupin ne adakar tupin ya sharai na bau tau nong yele jong pi ubau soitan kumusing bukerhu uyat keleng udawat khnang yonu nuru won yo ngot teli yauta tupin yele persha kibas kem hala ka jingen na ka batem badang pendam ya kita kiju hi kijing sha shitom haki para bangen jongpi kibaha ka perthai namaru blai shimla ai hangi kamensiam ka jing shap tieng ngai ka jong ka bor bat ka jong ka jing yen bat ka jing le atakar tang ni pendam lang oblai ka jing doi ko pa jing bo pening si sien pa da try ni dam da ka jing ai ngo ime na mar ka ni ka si ka bomila ai ngi ka ni kalan ki kon samla binyo banwan madrakye ya kani ka youth sunday ya try bat kumju kum ka team ka bomila pen kan mau ngi kani ka por ya ka jinglong han adkar try bame menyalam ngi try kum ki hon samla try bang minla ban bu jingkan mau ki kentien bat ki eru ki bang yo ha kani ka youth week bro ka we try binong kita ki samla ki bakhan adkar badru bingna ban bu e kanong rem hamia try ban ha kani ka por khamtam iwan ban doi nam ta ka jingalam ka jomin ba kani ka por try khamtam bamila bu yangi try bin yo ban wan kumni po kan ge seng ye ban rakhi kumni try hot la kalong online ru ringi doi ba min pinsna you know kran ba min ai du min yalam du min sim jomi try ba e ka ba mi na ka shin tur jong nong kran kan yo ban chong po jongi madru kumju try yikitur ki bas ngam ning ba kan online service try madru kani ka por ni wan ban doi nam ta ba min nong nam kat bat ka balang hani bat kani ka senior christian and society hani rukum jo try ba kanang yo banang ya chaprang ya ban puntulon ka kam ka jome bat kham tam try bi na ru banang yo ban kring ki wei pat ki samla try ya ban wan sheyeng ka jome ya ban yo ban seng lang try ban yo ban itu ime baru kum jo try ni doi ka ban nong lam ka ru try ki tu ki badan hapring ki jingpang ki jing stam hon a try hakan ka purthai hakan ka por kam tam a try ka bang I ka jingpur stand jong kani ka kham a try
Ring itip scam badi tang mami hi atrai bala ban ai boring but bingi doi atrai bamen ai ngi ya keju kejinglong kan adakar atrai bingi na ban buat ki protokol keju kapor ban Henry ha keju kapor atrai bingi na ban nget hami atrai ba ki baro atrai kenong de jing ada ke jami Kumjur ngi doi bamen nong nam kat begitu ki batrai haki frontline atrai haki government ne kala menong haki hospital ki doktor ki nurse bat ki weru ki ba yalam atrai memena ai bor ki kum hakan ke por kin yo ka jing start kum no atrai ka ban yakun ya kan ka kam hodru atrai yuan ban doi na ka ban taw nong nam kat bat kan ka sarkar atrai Women ai ka jing start ki no yalam ki jangi om tang atrai hak bei dei bat ka sinchar ka khadar hri ki weru ki liang atrai mi kini ki jing kan an atrai hapo kari la kalong ho put usam ne kalong haki wi ki benta atrai isai to ai ka jing stan atrai ki kumno ban yalam ya ka sarkar atrai bat kumjuru ni doi baman nong dam rikat hi bat ka balang shtulup jong ni ka rikhasi ka jong ni atrai bakalong atrai tang da ka jing doi bat da ka jing en atrai mingina ban kun kini ki jing ki bopon atrai isai to long dam rikat ru kumju bat kitu ki badan hapring ki jing pang ki jing stom ru atrai kiba la bandi hakani ka kham na la bandi ki jing stam atrai kum hakani ka por isne to long nam kat bomen ai ki jingen ka bas kam atrai mikina ban kan mau atrai badi mami badi u nong thau jong ki baro atrai kum juru ni doi nam ta ki para samla ki badan pring jingen da ek jong ki la ka long ki exam ni ka long ki chingpule kino try ki baki ki ham ban yakun bomen ai bor ki try but bomen ai ki jing star ru try but ru kum jo ki tu ki batre ru ha kani ka por try bomen ai ka bor ki try ba ki na ban tre ban nong ru jing shai ka perthai hot ru kani ka por ni wan ban IT la di baro try ki jomi bomen yalam ru ya kani ka jeseng hi hadu ba ndawai no try Iseng ru tolong lam kat lam kitu ru ki shakri ki jome ki badan bantai ki bapan yala ban yala ka gospel ru akaleng saw dong ka perthai ya try sing tolong lam kat bat ki ru ki ba pen phriang ya ka khubor ka jome ya try to the song ki jing doi ki jangi to the map to klet ru ki pop ring kang bi pen so si me try me dam no ipan kini baro ka kristeng jisu amen Milapoi sa kaway pat kabanta jong jing sakri jong ilam baka nakapor. Hakabangin yu asngaw no yu kakubor na kakitin jong bulay na i-reverend Dupri. I-pastor Dupri. Ide iway ni principal jong ka School of Mission kabudan hangtay ng Saulia sa ora. Nakaliang ka society ngipiliang sa buhay pi pastor. Ya kajing lakloy kajong pi. Bapinsim yang ni kabanta kabak society kalasyania api. Kum ka society nga duway bulay Unyalam may film makan kapor. Wat kamtam kakubor. Bapin sa bet lang makan kapor. Kanlong siya kakubor. Kabin ay jing mentoy yung society. Kakubor kabang ilap punan kam. Kamtam kumkikun samla kajing im kajangi. Wat kanlong kakubor. Kawa ublay unyalam. Wat baro. Bayo asngaw bat skap kini kakubor. Lang baka ni. Ka YouTube channel jang kapalang. Kanlong kajing kerku yapi. Dakan kapor sab kini asngaw. Ya kubor nak tin yung bulay di pastor Dupri. Ini snok ti de punya rai ke jing rai. Kaban rius pa arpulai nak batumai. Bat sans pa kendai nak barim. To yeng samla utara yang i ukot sobha. Yeng no menta. To ngai ka tin jong u. To ki pen bena ka kubor jing pen im babha. Yaladi ailut banlen namar ujisu. Borok lightly gitu khot lembat khoros. Bat hadin ke jing rai. I pastor sim yak benta ke jong i. Yang samla un traya ngi un khan ngau ma yang no min ta tu ngen các tiên jong u tu khi bin na kang khu bon jing bin em ba ma ya la di ai lon ban len na mar u Jisu sang prang tu ngin nang yan ka
jong im ngin mi ban yan trei sha prang tu ngin nang yan hi ma jong u ban pin yar ha pern thei Don shlon wan cham tiêm bu trai u don ha jan Kum chi pai bang ha ngin tor ngin nom kin ran La jing em bun jan ngin shem Ban du ji su ngin ngau skem Ya nhi un ai bor ha jing tron un ken shan Kanjeng bernta banjol kawan nari banjai bin gloy menta kang gospel ban yalam tinjan bin riu kindang amban yong kanjeng shat ti kun jeng jen jar baro tu yang ban yaram Shang prang tu ngin nang yan Kang kam u trai jong im ngin mi ban yan trei shang prang tu ngin nang yan hi ma jong u ban pin yat ha pern thei Don shlon wan cham tiêm bu trai u don ha jan Kum chi pai bam ha ngin tor ngin nom kin ran La jing em bun jan ngin shem Ban lu ji su ngin ngau skem Ya nhi un ai bor ha jing tron un Gershan Kinong yan wer Barong lanja na sembutra Na jeng John bla Ham ya ki ban pin pai Yang John minta Ka hukum jong u ban pin dem Cả bài đồng nghìn yon đã chính trây ca la hoài Sang khăn tu nghìn nàng nhàn Càng cầm nụ trai jong nghi Nhân mi ban nhàn trây xa khăn tu nghìn nàng yan hi ma jong u ban pin yar ha pern thei Don shlon wan cham tiêm bu trai u don han jan Kum chi pai ba ma ngin tor ngin om ken ran La jing e bun jan ngin shem Ban u ji su ngin ngau skem Ya nhi un ai bor ha jing tron un Gershan Tôi pendam mau belai hagi jing doai. Kajingu berkeburam kalong shemia belai. Namar kajing i berkajing isnei ke jome. Ya kama me penla yang i try bangin yo kumi gani galat ban syakri me. Lengba jong gani ke online service. I doai kin try ya kajing don rekat berkajing yalam ke jome. Kamtam habukum kani gesngi. Habagi samla baro kibahap hapo jong ke KGP Assembly. Iyo pan rakhi ya ke Youth Sunday jong gani ke snam. Arajar arpuwe. Try ngadwai ya kajing yalam ke jong me kamtam. Ya kama melo alam ya lo jong syakri ujong me. Ban yeng hapdeng jong ilang. Bat ban pen bena ya ke kubur kajing pen MA ke jong me.
Try shimti yang ni kapor baro kawe. Kamtam yo syakri chome. Bagi ke baro kiban mi na kasentor ka jong uking kopa. Kin long kibala pediang hon na kamat ka ket ka jing isnay ka jome. Bar bukan long ka jing mentoy na kabenta kito baro kibas ngap par kibas syashkor. Ya kan ka kubor na ka ketiin kiba im ka jome. Shimti ya ka por ka bedangsa ni IT ya ki keti ki bedan bor ka jome. Namar ka kerteng jong tribe nong pen MBA jong yu Jesus Christ ngipan. Amen. Nengkong neng syap ka jingu pa ka buram kalong show blay. Ubalari ubala sumar yanga. Pat yang ilang baro. Bawat hapdeng ka bakum kani ka jinglong jingman jong ka klam. Ka bangi ngidei banyat lingba. Kum ki samla Kristan bat kum ki Kristan bat kum ka jaj ben riu hi baraka pertei baro kawe. Henrinya ingu yo blay bangidang yo pat yakum kani kalat. Ban syakri yo blay. Lingba jong kani ke YouTube channel. Nong yalam iba penyat ya kani ke jing syakri iba longru Vice President jong ka Senior CE Society hang ni halum siap. Kinong syarai jong ka balang baro kat kibala ban page Barman syakri lang yaw blay lengba jong kani kapor. Kidekot jong ka komiti balang. Yapi kilong kami kilong kapa. Kibalong kumgi kami ki kapa kiba it ki jongi. Bad kerpang ru na kabenta. Kinong kit kam bad kidekot jong ka senior C society ang ni halum siap. Bad yapi baro nadu ki heb kena ki parlok samla barhadu ki balasan ki balarang ba ki ba pet bar ki ba pelat ya kapor ke jong pi ban syakri lang ya ublay nala ki jong ki ying ki sem ki jong pi lengba jong kani ke channel ngashim ya kani galat ban ai ku blay youth week but youth Sunday arajar arpuwe ya pi baro lang haga kerteng ke jong try bat nong pen MBA jongi Jesus Christ. Katim bagajing yang samla KGP Assembly kalabu mentah kasnem kalong ki Kristan ki bakan adekar. Ya kabala pensyong nong rem naga shiti o Apostol Paul syau Titus. Kalanong kaba ar ka dekat kaba Henrio. Ki parbanget beit ki paralog samla. Habang perkat syapang gani ka tim ya kabala bu mentah kasnem. Ngasngo ban ong bakalong ka tim. Kaba jeliu hadu kata-kata. Kalong ke tim kaba depor sibun Barganget bagani ke tim kam kerentang. Yagi kon samla Kristan. Henry gani ke tim ka keren ru kumju. Wat yaki bala he ki bala san. Bat ki bala rangba. Ngala duai bar ngala pusan. Ke ke bentana ka ketin ke jong belai. Ya kaban yo mania sam hapdeng jong pi hagabakum gani gasngi kabakerpang bar kijing mut kijing berkat jonga kim simlala ban ya lat na kani ka johi ka nongrem ya kabala pensyong nongrem ya gani ka tim mandagasnem bar kata kalong naga shiti o Apostol Paul syau Titus ar Henrio larangin puli yani ka dekot na ka Bible ka ong kumni kumju ya ki rangba bakam samla tos neng ban long ki bakan adekar berkapang pedeng jong ke kubor kabanga ngalabu kum kajinya selok lang hakani kapor kalong kajing kot ya ki samla Kristan syakata ka jinglong jingim kaba adekar kajing kot ya ki samla Kristan syaka jinglong adekar Ashwa bangin yang ngam kam jeliu yang ke kubur. Ngin ya pai kendiat syapang gani ke shiti. Kabo Apostol Paul ulato syau Titus. Kiba bon hi ki pediang bat kinget. Badai uni Apostol Paul ulato yang ni ke shiti. Kam tam habau ong hakbas dang ke shiti. U Paul u syakri u blay baru Apostol u Jesus Christ. Kani ke shiti ke pen isyai.
Baka kedau sya utitas kabalong ka shiti shimet. Henry kiba bon na pedeng jongi kila ban keli. Uwe uni utitas. Ngemla ban tip syai menu. Barhang nu lakai yau ni. Henry abangin pai. Naga ketin ka jong blay. Naga shiti upol. Syagi Galatia. Ar iwe herusan. Ngin syem bau ni utitas udeu Greek. Baga ketin ka jong blay ka pensyai. Bau long ubompat syem la otcher. Kumno ti ula kelalong u Kristan. Langit ba ka jing kela Kristan jong u. Kadai kata kaleng ba jong ka jing yalap jong u Paul. Baru hau Paul hi upen scam ya kani na kalenong ka benengkong rekod ka basaw. Ka bau Paul uang hau Titos ukun ba shisha jonga. Kat bakum ka jinget ba ya dalam. Laya tu ba din ka jinglong Kristan jong u. Uni usamla Titos. Ulalong da shisha usyakri u kensai jong blay. O ulang bulu juya rap yo Paul la ka jing tray ya ka kam. Kumba saw kundai bat san pau. Hadin u Chris. Laya tu syusyu bau Titos ulay lem baru Paul baru Barnabas. Hakata ka dor barba ha Jerusalem. Nang tangin syam na ka shiti u Paul syai Galatia ar iwe hadu ulay. Ngin syam bahadin kumbahan rio hadu nyaus nem lapa ya uda u Paul ban lech syakoren. Nakata ban ya rap. Ya kaban lum ya senyang na kaban taki ban nget ha Judea. Lapa ru ya uda u Paul. Baun penbet iki kenrum ki kenram. Kibadon ha kabalang ha koren. Kilok samlangis ngutuk nomor kata bau blay. Udon rengkat bakani ke jing tre shitom jong u. Hadin kuman riu ni nyus nem hadin pat. Lese kumagi snem riu pulai ni riu pusau HK. Titos ula lech lembaru Paul ban visit ia ki balang. Pat day lese yang bakum kata kapor bakila lech ban poi syaga dawlanong hakret. Kadika kret kadika way na ki sauteli ki dawlanong ki ba hetam. Haga duryau Mediterranean. Bangin syam la nangi puli nagaktin ka jong blay ka testament ka batamay. Syabang kani ka jinglong jingim jong kini ki briw ki badana krit. Kalong da shisha ka ba ijili bat ka ba iishir kay. Uway nakihi unong yutuk lupa. Uong kumni. Kikrit kilong borobor ki ba lamler. Kilong ki mrat klaw baman. Ki ba jilaw ngoy bat kiba alhya. Namar kata ngilaban ong. Bawatlah kekenhun ki Kristan kala don hakrit. Penmandang don shibun ki kiba dangduna. Ya kaba on hap ban penbet. Kum tau Paul ula yu Titos sakrit. Kenang baun yok ban penbet. Kita ki hakaba yadai bat kabalang. Bat shen hadin katau Paul ula to. Ya kani ka shiti ka jong usau Titos. Kenang baun tip ka ka bau day banle. Iparlok samla ki parabangit peet. Habang ipuli ya kani ka lenong ka ba ar dekat ka ban rio jong ka shiti apostol jauh Titos. Ngin siya bau Paul ai u Titos ya ka assignment. Haka baun kemi baun sumar ya ki samla. U Paul ai ya kata ka advice jauh Titos. Baun sneng baun kentu ya ki samla. Bakin long ki bakan adekar. Kani ka kentin kan adekar. Kapan isyay ya ka ka bau Titos. Uday ya ka ban fokus. Hakata ka ministry ka jong hapdeng ki kon samla. Ilok ki bait. Ka kentin kan adekar. Ka kedo berkatemu. Makumno banla ban sensyar ya ladi. Lani ya kaktin nang way ngiyong ka self-control. Nang ta syusyu kani ka kentien kat adakar ka mutru. Ba kide bandon niya kata ka jingmut jing berkat ka babet. Kabum kelan. Lani ki bala man bishar ba. Ya ki Kilok ki ba ki parok samla. Ngila ban keli ki daw ki badan sya lendet bagi kon samla ki dong kam yak bakum kani ka jing sneng bar ka jing kentu bakin long ki bakan adakar.
O ngimla ban len bagi kon samla kilong da shisha kibakong santam hakari bakajat ben rio. Om tangkata la tipru yang ki samla bangilong ka menta bat ka lawe ya ka balang bat ka imlang ka salang. Henry ka bas ngodiaw ka long pat kumno ki kon samla kilong hakani ka jok ka bangi im menta. Larangin kili na kinong yalam juga balang. Kat nungut nagi samla Kristan. Kiba pi jukan mau. Makin wan tista siya ka jing syakriblay. Larangin keliru naki. Kat nungut nagi kon samla. Kiba juga simenta semet nagi kam juga balang. Larangin keliru mano na pedang gidekot juga balang. Kiba bonsin kim da lek salya bat kim da pensya skor tan ya ka jingyalap nagaktin ka jong oblay. Mano te na pedang lang berat. Kiba kam juat ban yalam. Mano na pedang dekot kiba kam don kam ya ka jing maham la ne ka jing sneng bat ka jing gentu. Kajuba bonsin kilok samla kabangiyo na kinong yalam juga balang kalong kikon samla. Larangin kelipat nagi kemi kikpa lesi kiba don nagani ka ri kasi jantia ba e jongi lani ki weipat ki benta jong ki ri jong ka perte sngap ka e ka bakinong mano nagi de kot jong ka ying kiba wan ra jing e ba kiba penpat do no tam ya ka ying gasam mano nagi de kot jong ka ying kiba bonsin ki sha yalam baklano na ka lenti ka bade. Mano nagi dekot jong ka ying kiba kam juat ban penbet bat man te la kam la ne ban kontrol ya ki. Mano nagi dekot jong ka ying kiba bonsin ki wan ra ya ka jinja buram ya ka ying gasam. Lam artatin kiba bon ki kimigi pakin jubab ki kon samla. Lalangin pairu bat lalangin keli nagi nong busha bishar kiba don buram. Lani nagi pulit. Mano na kiba kambun kiba julet segi jaka kiba mde ki jaka kiba penbuat bagi ba pensngob ha mano kiba kamsong ngai jaka kiba dom jong ki surak barban leru ye ki kam kiba snio mano na kiba kamsha kem namar ka jing di buat la kalong how drugs lani kakiat lani kita kiba wan ra ye ka huri hura kiba ya syok ya dat kiba tu kiba tim but ki way ki kam sni kiba harukam lem atatin kinong ki samla ki parlok kiba ich kumno ngin ong halor kini ki paro kini kilong ki jing shisha kiba ngi nyemla ban len man ngam artatin bahwa apostol Paul uto ya gani ka shiti sa utitas sa bangga jingit kli jong kum pastor samla udah kedauru ya ki samla kum kata ka kenhon ka badan kam ya ka attention ka ba kam kerpang kum ju ya ki rangba pa kam samla tos neng banlong ki bakan adakar hakani kasngi ngakwa panwan ra ya ki lightly ki bedon kamta ki bagi kun samla ki dei ban long ki bakan adaka barka benengkong ka wei na pedang kita kalong bakalong ka badon kam yang ki kun samla ban kan adakar ya ka jingmot jing berkat lani ya ka tin nong wei ngiyong ka self control over thoughts kaladon ka wei ka jingja kabalaja long baka wei kamit uwe ubriu ulanya ya ka kali bar ula de ban yat lingba ya ka wei ka jingking ka bajrong kat ba udang penyat ya kata ka kali lingba kata ka jingking kumno ula kum penhap ya kata ka kali syapo pat kalangam hapo kabas ngosi kalong bapo jong ta ka kali kadon ka lok ka jong u kidon ki kun ki jong u bat kini ki bapli kila dukno yala ka jong ka jing im kat bama upat ulayo man laj im
Hadin kani ke jingja la ya thu kani ke jingja thu kana. Laong balak penkit ya usha hospital. Naga benta ke jing sumat. Bada ke juga por kila don ki pulit ki balawan ban tokit ya syapang kani ke jingja. Haga jing perkat jing ki pulit kidang perkat lesi. Ka ei kani ke bala jaman ta lesi ka dei na ka jing yat kulmar na ni ka jing bakla ka jong to ubreo. Ki perkat ru sakawai bagata kalong lesi. Uni ubreo do na po ka influence jong ukenja bagakiam. Henry onda haba uni ubreo. Ulas dang menyatu yaki haba kila kelin na u. Kala penengo shibon yaki. Ulai tu babon singi shwa kani ka jingja. Kalawan kata ka thoughts ka jing perkat. Hau baun shimno yala ka jong ka jing em. Buat baun penyap no yala de. Buat laong bakani ka jing perkat. Kala yo jaka ha ka jing mut ka jing perkat ka jong kala nang tray kat barang mi ki singi. Kat adu ba shimla kami lenti. Ba kabakum katakan wanja shisha haga jingem ka jong kat adu bolo de bandu yala ka jong galok bat yala jong gikon shumla poi perkat kilok samla baka thoughts ka jong kan kelas ka action parlok iba nagani ka jingjang yen syam bakini ki jing perkat la ne ki thoughts ki bas diu ne ki bomde kila ban lam cegi jingja ki basngusi. Okay, ki baro ki bangingi le kidi ki wan nengkong ki ba train nengkong hakani ke jingmot ba ke jing perkat ke jongi. Bara bangi pun ki jing perkat ki basnio ki lok bait. Klempep ngin le ru iya ke basnio. Lanangi pun na ke jingmot jing perkat jongi ya ki baba klempep ngin le ru yagi ki mapen sengoba ya oblay. Para bangait ba kan mau ba man na kasengi. La atak si atak yangi dagi bor jang ka jing sniu ki bawan na kani ka jing mot ka jing perkat ka jongi. Pat nga perkat de kani le si ka ba penlong yangi bon sin bangin yat lat na ka man ka jong oblay. Larang ipet na ka Bible ngin siya mawat kita ki riu kraw jong ka Bible ki bangingi ju kan mau it yaki ki bangingi ju ni akran man ka por ihap bagi kelano tang namar bakimla ban sensyar ya ka jingmot jing berkat jongki. Oh what us aim David us aim ubala paunam us aim uba kraw jong ka hima Israel ula kelon agaway kasi laong habuli ya ka Betsheba baka dangsum ki jingmot ki jing berkat ki jong kilapun kita ki basniu ki pamiadai satya barkaman ka jong ulay kat hadu baka ta ka jing berkat ka jong kalayo jaka bar ulale ya ka kam kabalong persya ya ka man ka jong ulay ula kelim Om tang kata ula pak ru yau yuria utengah jong ka Betsheba sya ka thama daga jing berkat baun tap miau no ya ka ka ba ulale kilok ki bait kilok samla kan mau bagadon ka thama ka ba le apo jongi bagata ka thama kam dei ka ba le dagi sulai ki kuli bat ki bom hakamadan thama Henry ka thama kabaya le apreng kini ki jingmot jing berkat ki baba persya kita ki jingmot jing berkat ki basnio kasiti upol sia kinong koren ka baar kalnong ka basipo ka dekat ka balai ka ong nama langi yat hakado ngiem ya le thama ka bakum kado lok ba unong shun jongi umde ubadon ya kado pat ya kasnam Henry udah unong shun ya ka bor jong ka jing sniu bat pan sniu dor kasidi upol sigi Ephesus Henry kat ar ka ong naba ka jing ya le jongi kam long ya ka snam kam long ya ka do Henry kita ki hima ki bor ki nong sanshar perthei jong kani ka jing dom badi ki jing boman baken jaman sim hagi chaka baneng lok ba lara ka de yang abat ya pi
Bangingin long adikar ka jingmut jing berkat. Sange shisendan. Iki jing berkat gibasnio. Bat gibamiadai. Bat kaman ka jong belai. Ai bangin sedang. Bangin berkat. Yaki kibiadai. Bat kaman ka jong belai. Oh nyimla banyo iyo ni nong shun jongi da kini kamat. Nyimla ban yo snow di skor di jongi. Nyimla ban smaya daga kemut ke jongi. Lemne nyimla ban ketaru ya daga keti ke jongi. Nginamla kilok kiba ban ri ya hatrai jongi ding kiba he. Nginamla ban petri cegi krem mat kimau kiba he. Namaruni unong shun jongi. Ulong kabor. Jong kajing seniu. Kabawan. Haka jingmut, baka jing perkat ka jongi. Iim makisingi kiba Ubaman uyat. Baru kuat dik ban penkelon yang kamtam gikon samla. Udah pet nang no bangilong giba telot. Udah wat ya kijaka baun yo ban rung apo jongi. Kanang ban penkelon yang si sendan. Ban peniap ru yang Ongi im haki singi kiba Ladaun keli yang iki kiba penlong yang bangin perkat iki kiba omday. Kidon sibun ki tenrai. Kiba penlong yang bangin tingit aka jingmut jing perkat ka jongi. Kiba kumno kilok samla ki plim bangi pet. Atau ki long kiba penbai ki jingmut bagi jing perkat ki jongi. Atau ki website bangi Google ki long kiba penbai ni ka jingmut jing perkat jongi. Kakot yengi kilok samla bangin pet no na kita ki jing perkat kiba thala baro. Kakot yengi bangin sensyar bahaya kini ki jingmut bagi jing perkat. Bar kabadong kam kalong bangin te ngin kum no egini ki jingmut ki jing berkat ki bamde. Bar bangin IT yala de hau Jesus Christ. Ka CDR korin sipo kelenong dekat kebasan ka ong. Pen kelono ken ya ki jingmut bathala. Bat ya ki jing le kraw baro. Ka bakentiu yala de ya kaban ya le ya kata ka jing tip syabang ublay. Bat ya ka pendem ya ka jing perkat baro. Ha ka jing ko ngu iyaw kres. Kawai pat. Kabangi kung ikon samlang gide banlong. Kibakan adakar. Kadai. Ka jing sngaw kabadan hapo. Jongi. Haga katuyin nong way ngiyong ka emotion. Kilok bait larong keli na nga manapi. Kumno kan long ladangi kung kibriw. Ngim don ya kata ka jings ngaw lani ka feeling but emotion sa po jongi. Ngataray ngim daya pertan na gitu ki robot. Kibahapan peniyat yaki da manure mano. Ngalayo man puli kaway ka jingto kaway tu syapang kaway ka robot. Kabala ay kerteng ka Octavia. Kani kadai ka robot bala desain kenang bahkan la bante lakam ya kading kamtam habadon ki jingplo ding hagi jat ma jong ki sipai nevi layatu ba marsen on ya kani ka robot kini ki kemat bagi nyomat jongka kilas tang ban penpau haka kumbaka don ya kata ka emotion kumbaka don aka ya kita ki jingsngo kap ko ngu laka kli kumbaka don ya kabor sngo to kabakam sngo biria kalong bakala ban kap siliang kamat ru ban penpau kumbaka don ya kata ka feelings like a emotion na po jongka habang ya keren lani ka interact bagi brio habang ipet ka kumbaka sngo ba nang takalong confused habawan kino ki jingkren ki bakakam la aman sngo to lock pa it. Watla kani ka robot kabal ay kerteng Octavia kala pan penpau haka. Kumbaka don ya kata ka emotion. Ya ki jing snow ki ba jelew hapo jongka. Henry ya kani ka way ngitip.
Bangim la da lele ban ong bakadon ya ka jing sngo. Kumbadon hangi kibrio. Oh belai ulang bostat ula tau yangi bangin long hakadur kajong uhi shinrang bat kakikante. Barulah buru hangi yagi jing sngo nama kata ngilong kita ki emotional beings. Oh hangi kibrio don yagi jing sngo ki babun. Teng idong ka jing sngo teng idong ka jing sngo kaman. Ladangi le ya ka bom dei ngi don ka jing sngo pop. Hateng ngi sngo bitar hateng habang imat yagi jing ngi sngo kuslay. Barateng ru ngis ngau shepting mat kumta ter. Day na kata ki jing ngau kilong kiba kongsan ka jing jongi kibriu. Robert Solomon uong, we live our lives through our emotions. And it is our emotions that give our lives meaning. Ka jing lang bagi jing ngau kiba jiliw. Badai kini ke jing sngo kiba don hapo jongi kiba penlong ya kini ke jing kiba don jing mot. Ki parlok kiba habang ya kendu batnu. Bunsin ki jing kren jongi ki kamto siya ki jing sngo. Day naman kata-kata ya kendu yano ngi kli ya ki kumno pipilong. Hato bisngo kapan kala banlong kumta lani bisngo si. Lani bis ngobha bat kumta ter. Bara bangi don bat ngi kiba kam ya jan lesing ila ban kam shiru aki kai kiba penlong yang ngi bangin sngoba kai kiba penlong yang ngi bangin kuslai kai kiba penlong yang ngi bangin kemen kilok samla kiba bun pat kiyo bakini kijing sngoru kila manwan ra ye kijing kila ban long problematic. O kila ban kata ya ke jing jongi. Hakarukom kat adu bagi nomla ban sensyar ya ki. Namar kata kilok ba kelong kebadan kam bangin sumar bah. Yakini ki jing sngo kebadan apo jongi. Bat ngim day dan lele ban island. Bakini ki jing sngo kin peniat ya ke jing ke jongi. Ngangit lok ba pin menjur ladangan ong. Bawat kini ki jing sngo kiba don, kiba ngi don. Kila sya takjur, bat kim long syu kiba bet. Nadu ketuka por kaba ubriu bat kebriu kiba nengkong. Kila hapno hakapop. Kini ki jing sngo ki don akai ke tenrai jong ke jing long pop ladang yimla ban kontrol ba yaki. Ladangin puli na kitab Genesis ngin syam. Kumno ba usotan na ka durjong sen ulawan bat ula tok ya ka da ka bolok ta ningkong ya ka feelings ka jongka ya ka emotion ka jongka ba uta uso na utaw ding ulong ubabit bakakan bam kumjo ulak taru ya ka jing sngo jongka kadaduk wala penong ya ka bakan sngo kuat dik bagan terang bakan long ka ba start kum kibelay kibatip iya ka baba bat ka basneo uta usotan nakadurup sen ulale iya kani kenang bakan nomla ban penkok ngusyu ya ladi haka hukum ka jong blay kaba kam susi kalong bawat utengah jong ka u adamro ulabam na utaw ding namarba ka jing sngo ka ba don hapo jong u ka ong baun omla ban sya ban klem ka lok ba kibor jong boman ma kijing sneo bunsin ki penong kam borobor ya kijing sneo ki badon hapo jongi kenang baun la ban pensyoy yangi bangin yat lat na ka ka bala to haka ktin ka jong blay day namar kata habu Paul usneng yu Timothy haga shidi jong u Timothy lai katsa hadu katsa nuong andrei ma me to ya ine hagi jagi ki ru ya ka me melanang bara ke ba me la pengej scam ya me da ka ba tip nano melanang ya ki bat na bendang kelong melatip ya kita jing to bakoy kibala ban pen start ya me syaga jing pen da ka jinget ka ba Chris Jisu
lok ba it kan mau begitu kiba syak yala di ha ke jing control jong ke jing sngo kiba kwa berai klempep kini kin perkat bej tang ye ki jing sngo ba jong ni kado Henry kilok samla kitu kiba syak yala di ha ke jing penyad ya ke jing sngo ke badan apo jong ki hau mensim bakot ngam artatin bakin syam yala di baki le iki kiba pensung ba yo blay kaktin ublay ke chiti chikin nong rom pran riu do pra ka ong namar ka jingmot brai jong kata ka do kalong ka jingyap Henry kata ka jingyamot brai jong kata ka mensim kalong ka jingim bat ka jingsuk ken naba ka jingimot brai jong kata ka do kalong ka jingshon yo blay kalong ka jingshon yo blay namar kam penapo yala di ya ka hukum ublay Abangi puli susu naktin ka jong blay. Kakdaw syai bau sotan kumusing ubakerhu. Udayat keleng udawat kenang ya unu. Baru udah kuaban nguit telino. Kan mau kilok samla. Bau ni sotan ulong bastat baru pendon kam. Ya kini kijing snow ki badan apo jongi. Kenang bau laban te ban kum yangi. Bunsin ngaju ya syem bar ngai kendo. Ya ki kon samla lani ki samla ki badon hapdeng ka depression ka bajur bun sin ha ka jinya lenti bar ka jinya kran bagi samla ngas ngutu baka way na ki emotion ka bala pen do jingkermen ya ki ka depression worry depression but stress ki ba ki brio bagi kon samla ki sngi ki yakun bat ki ale ka jing em ka jong ki lok ki ba ich unong shun ulong wastat baru penong kam kum no man job ki jing sngo ki badan apo jongi Ngi osgo de gini skor ki jongi. Ngi sakhi de kmat ki jongi. Barhabang ngi puli ki kot kubor bagi TV. Bun ki samla ki de ban lek nyok tang si tengpor. Nakani ka pertei tang na wakadaw bagi don ya kata ka depression ya kata ka jingdo jingkerman ha ka jingim ka jongki. Ula don wei ukna samla. Ubala syak suspend namar bagi nong hikai kilalap ya baula pet kotu. Laong babau ni samala ula day ban yo ya bakum kata ka punishment. Ula don napdeng kata ka depression ka bajur ba. Kijing sngo kilawan hau. Ula sngo leran. Ula sngo long guilty. Ula sngo long pop shibun. Ula sngo wala peneran. Yala ka jong ka ying kasem. Syum lala ban kontrol kita gejing sngo. Bar ka bakam sngo si syusyu kalong. Baba la ban kontrol. Ya kini ki jing mut ki jing perkat ki jong ula shim. Ya ka wei karai. Magata kalong bon penkut no. Ya la ka jong ka jing im ka jong. Kini ki baro kilong ki bashisha. Ki bangi yo i bat ngi tep. Kam tam apdeng ki kon samla. Lok ba i day tanggak tin ublay. Kabala ban pensyai hangi. Kanu kababa. Bat kanu kabasniu. Haba ki jingsyo ki babun ki wan hangi. Ay bagak tin ublay. Kanlong kabor kabahalor du. Ka jing im ka jongi. Kum ki samla kristan. Ay bangin long kan adakari ki jingsyo ki badon hapo jongi. Kaktin ublay ka ong ni kitab proverb kat saw kat ar don kelenti kabai kumbaka bej ya ubrio Henry kabakut jongka kalong kelenti jongka jingyap Shushu ke kitab Jeremia kat nyau kendai ka ong kani ka donut ke jongi ka kam syukur bani ke baro bat ke bas niu klem jingkramen uban la ban itu ya ka kalong kepada yang bat yang bangin jit ya ka ka blay upen singau hangi ya ka ka blay ukren ka ktin ka jong ban ya ka bangingi jit ya kano tang da ka bangingi pensyong nong rem
Na ki jing sngo ki badon napo jongi. Kabenta ka bakadu kilok samla kabangi kum ki samla Kristan gi dei ban kan adakar kalong ye kan ni ka met ka jongi. Lok ba it ngi im agis ngi ladangangan ong bangi im ban ben bit ben biang ban pen itenat ye kan ni ka met ka bangi ngi don. Dai naman kata kadau bun na pedeng jongi kam tam gi samla. Ngi ale kat balak ban penuan dur ban penuan dar ya kadika met ke jongi lengba kilat bat ki rukom ki ba per don na pedeng jongi ki ba lech segi jaka yele kai ban pen itenat yela de don na pedeng jongi pant ki ba yele man pen bha ya kadur kadar lengba jong ki cosmetic products ki ba per oh ngi im hakata ka juk hakaba ki advertisement ki ba per ki ringpa ya ka jingmot ka jing perkat ka jongi bangin kwa dik kum no ban long lem kum ki wei pat da ka ba ong kum ta ngam shimut ki lok ki ba i bakalong ka ba bakla bangin ngin sumar ya ka met ka jongi kamlong ka babakala bangingin le kumta henrei ka ka ba don kam yang ba jangi kilok ba kalong kini ki baro kim dei ban yo ban sensyar ya ka met ka jongi bat kim dei ban define ya ka jingim ka jongi kum ki samla Kristan ni im haka juk bar ka culture ka baong if it feels good do it. Ladang isngo bakalong kababa lebet yaka. Day na markata baka Bible kamaham yang ini naga gospel Matias arpun riu sapway kaong to syarai to duwairu bapin om lay psut chapo kajing pensyoy. Kamen sim shisha ka smart henry kani ka do kalong kabatulot. Log ba it kamet do kajongi kalong da shisha kabatulot. Barkambun sin ngiju kam pensengap ya ka. Oh ngi alat ya ka syagi ki jingkwa brai ki batala. Ladang ngi ong bangi long gin nongbut ki jong Jesus Christ ladang ngi kam ya ladi bangi di samla Kristan ngi dei ban sngoto. Bahkan ika met ke jongi kadon ke jing ya dei kadon ke jing ya long ka wei baru Christ. Ngi long ka benta hakata ka met kajong u bat baru ki bangingi le ki ta ya ka met pakatakan met kari ka met kajong Jesus Christ dai namar kata ki lok samla bakalong ka badon kam yang ba dia pi bangin nang kumnu ban kan adekar ya kani ka met kajongi ka bau blei ula tau bat bangi di ban sya yo mensim bakot bung kontrol ya ka jing em jongi kumnu kum ki parasam lah. Le singi la ban keli kumnu ngin penan buram ya ublay. Ling baka met ke jongi. Ngi im magis ngi kiba kata-kata kamtam yagi kon samla. Oh haba ublay ula tau yagi ka met. Ule ya kata daga jing tumu bangingin pendong kam ya ka nakabanta ka glory ke jong ublay. Kani ka met ka jongi kadai ka jing ai ka bakodor tam na ublay. Dai namar kata lok ba it baus im debet uang ka jing ruai sam chispa live kondai kat sao ngan ai ngu yame nama mela tau iting bat pelaya nga. Kiba pelaki kam jong me bat kani ka mensim jonga ka tip bahaya kata. Lok ba it dai ublay wala tau yang i kumbangilong. Utip yangi dai ma ubala tau yangi naduk ka por ka mangingin wan long briu ulat tip lupa yangi uperkat syabang jongi lok ba it kelong ka pas ngusi pat banong babon na pleng jongi ki samla hakani ka spa stem ka ba arpwe lakalong ki balalong ki Kristan ni ki bom dei ki Kristan ngilapan jaburam ya kamet kajong Kris da ka bangim kenshu ya kani kamet ka bangingi dan
Bat bun sin ngila IT ya ka. Haki babun ki jingku abrai ki bathala. Kaladon kawe ke kena samla. Kaba babriu haduk kata-kata. Badlaong bagajing babriu jongka. Kalong kaba haduk kata-kata. Kat haduk babun ki samla shenrang. Habaka kayat kayeng ki julech. Ki biju pech. Bagi ju kemi iya ka. Henry lok ba i ka don ka weipat. Bakat kata kajing babriu ka jongka ka don pat aka ya ka wei bakata ka long bakamla ban sensyar ya ladi. Kam shimlala ban sensyar ya ka met jongka. Kalayat bagai ka pertai ya ki kam ki basyirkai. Berkadu ka basngusi ka long. Bakala ngat yau jingpang. Uba syirkai ubang itip kumu kenyang HIV and AIDS. Bat kala kelat no nakani ka pertai. Kilok kiba it kan mau. Bagas ngi bala penmaptis singi. Lani ka sngi ka bangi nyala shim ya ka rai bagin long di Kristan. Kadon kata ka ka bapela ka baja. Hakani ka jingim ka jongi. Bagata ka long ka met ka jongi ka kelalong. Ka temple ka jong mensem makoy. U apostol Paul ka shiti way karen riu kat prador po ong. To pet yap no pi nakata ka jingle auria. Ka po baro ya ka bau bri udale kalong shabar jong ka met. Henry utau bali auria ule pop ya ka met ka jong uhi. Hatu pim tip baka met jong pi kalong ka ying shong umensem makoy. Uba po jong pi. Ya uba pi la yo na ublay. Bat ba pim long la ka jong hi. Namaratit no ye pi da kata ka dor ba. Ti namar kata to pundan buram nyo ublay. Hakari ka met. Bada ka mensim ka jong pi. Kibalong ki jong ublay. Lok ba it ka long ka ba day nga bat ye pi bangin la ban sansyar ya ladi. Kam tam ya ka met ke jongi. Ong yim de ban syak da lei baki eki ba pentingit lani ki bom kod kinwan man penja klia ya ka met. Namar ka long ka temple ba ka ying shong men sim ba kod. Lada ka Bible ka temple ka long ka jaka ban mane ban syakriya blay. Ken mau baka met ke jongi ru ka de ban long ka jaka bangin worship ya blay. Lok samla leng bajong ni ka team ka palabu unta ka snam ngila man kili hala de shimet kumno tingan la bano samla ni ka samla Kristan kibakan ada karya la de haki ki baro ka shiti upol sige nong rum pra katar kat saw ka ong kum tati ko para banget nyilong kin nong kit ram om nang kata ka do ya kaban im kat bakum ka do namar la pi im kat bakum ka do pin yap no ken Henry la pin yap tron da umen sim ya jingle jong kata ka met pin im ken namar kat kibalaya lam da umen sim ublay kita ken kilong gi kun ki jong ublay oh kalong ka badai yang badangi bangin penyap no tronnya kini ki jingkwa jong kado baro daga mengi IT thama yala di hau mensim mu jong blay ilok samala pila ban keli ke kata ngadon tanggawe bakata kalong let bat puli ya kaktin ka jong blay sya bakan yalam ya pi dai tang kaktin ka jong blay Datang ke jingduai kerpat akmat ublay. Bangin la man long kibakan adekar. Haki ki baro. U Joseph ni ken mau haka erta baudang kena kumusam la. Wala pring kita ki jingja kiba kiba udah bani kendo. Haka jingyat lenti jong ka jing em ke jong u. Pendan bangi syem. Hau kelong. Baulong under control. Ulong samla ubala master ba. Ya kan ka jingmut ka jing berkat. Ulam master baik gini jing snow kibadon hapo jongu. Ulala ruban master. Wat ya kamet ka jongu. Namar ubala syak ya ladi. Haka jing penya jong mensim ublay. Kadu
ka jinglong ka bala ban kan ada karangi kum ki Kristan. Kam de. Kabangi naladi ngila ban le. Hanrai ki lok ki ba it. Kadai habangi nang kumnu ban komit ialadi ban submit ialadi hakaman ka jong ublay. Ngan penkot da gini kentian nagaktian ublay kabangila man syam nakashiti upo sagi Galatia ar po. Upo luang lasa nar pna yang alam baru Kris. Penban nga im hanray mga syu hanray Kris ken uim hapo jonga. Bat kata kabang nga im mentah kado. Nga im daga jinget ken kabaw kun ublay. Ubala it yang bat ubalay tino yaladi nakabanta jonga. Ublay un kerku baru nyerap yang ikum ikon sama. Mangikum di samla Kristan nginla. Banlong kibakan adekar. Haki ki baro. Haki jingyat nanti. Jong ka jing im ka jongi. Ublay nakabanta ka buram ka jong. Amen. Hang nakapor, nginyo sngo, gijing rumna, na iskit tali. Sibit nakapor si Jisteng. Nyo ya ka jiseng. Moy nong yalam ilong Mr. J.R. Sokni. Nong yalam jingruay. Mr. P. Karluki. Nong tem. Miss Mebarika Shadap. Pulis dang badway. Miss Sansi Mary Maulong. Ban nginyo ya ka jingkren i Reverend E. Nongplo. Nakilong jingkren na. Kublay shibun pastor. Tak benta kan kubor. Lesi kalapan ong, bakadai kubor, kabadai por. Kam tam, hagini gijuk, bat ki por, bat ki sengi ki menta. Ka kubor bak penken mau yang ki kun samla. Kristan. Kumno nginlong kita samla Kristan. Ki bakhan adakar. Tu blain kurku ya pi pastor. Un kurku padu lam kam tam kam pi trei ki blay lokot ya pi. Kung principal yung ka School of Mission. Tu boleh unkerku ya pi pastor. Hakimet ki pat koj bakia unkerku ya kayeng kasam ko jong pi. Ba pinangla ban yo ikimet pat ki koj bakia balamba kata pinangla ban syakri ya u. Karunu ko benta ka boleh upenan kam ya pi. Tu boleh unkerku ru igi lembakan ka por. Lembakan ka jing syakri ka jongi. Ina poy sak benta ki yo ban penwai no igi jing syakri ka jongi. Sa isin pat ngai ku boleh ngilang baro, bad api baro iba page yang ni ka program. Ngai ku boleh ru baro inang simenta. Nadu inang alam jing rai bat scam nong si inong tem ia iman bahajarwa bepuli bad duai. Ilam tay walang bat kumju sa isin ni pastor. Tu boleh kerku ya pi. Pinangla ban syakri ya u lembak kisngi por barang wan jong jong pi. U boleh kerku ingin bak ka por, jing suk ka jong u. Ai syong sa lembat ngi bat lembat pi baro mapet ya kini ke program. In penuai no ini jing syakri ke jongi. Tapi ya snok ti nyarwai ke jingwai. Kaban rius pa arpenyo nak batamai. Bat rius pa lai nak barim. Hijot ko samla. Hijot ko samla. Hijot ko samla. Katma usim jingdum karhem bahamenta. Hijot ko samla. Oro lai tali kita khot lembat cross. Bat hadirin ke jingwai. Ngakarpat sa isi ni pastor. Ba in pelat yang i nak jingkerku bat penuai. Berntai dam tang jing kelana kun sangkun. Kam bentam yang idaki jing ngong tan sim jing dum un train don born don kin jon ko sam la kin jon ko sam la kin jon ko sam la katma u sim jing dum karamba mentang kin jon ko sam la amban tem rau yang da jing lien pas yêu kin mau bang
siu sakun hang ta in ya tu hau Giêsu baun ken siu kin jon ko sam la kin jon ko sam la kin jon ko sam la kat mau sim jing dum karam ha menta kin jon ko sam la don bon ki kamban traina marung ken ran kum juru namar jing in baka ding na kambalang rukan don kam ban kayai wan kin jon ko sam la kin jon ko sam la kin jon ko sam la kat mau sim jing dum karam ha menta kin jon ko sam la to ni wai no bara ka wai no to ai ba ka jinga ye ka badap biang nyong try ba nong panem be jingi Jesus Christ ka jingi ba ka jong bulai pa ba ka jing slok ba thiang ba pen sej boru men sem ba khoj to gini gelai bulong ublei kene don rengkat lem bar ka si society hang ne lom siap kum juru ye ki wei pat ikon samla ki ba shakriya mem ane ga ri bara keleng setelah ka pertai nadu menta sharu ki ba bom jukudru amen